Hi kom bakalong nga try na do kasi ban kong play ba kom ka party nga yang persya ya ka jikran hindi jong lat ko ko yang dor ba kawan. Te hagani kan ka scene ka bar ka session ka budget session ka bangin song. Yung news nam te kom ka party ni sore ban ajing ko so speaker ban kentu yu ba lada day ban ai ka jikran na yang jong lat. Yi la ho shai ba ka de ban long de English. Te ba lada ulat umla ban ken kom bagi penpau office jong speaker kadai ban bo you translator na mengin sutu ego ipo ko kitin bolak kren de lada ka office jong speaker kamera ban le ka nagaliang ka jong party gilarai bangin medon bata ha ka governor's address Am nomor pa speaker wang mangin penbeng ya ki translation ya ka governor address. ka kamdei da ka jing tho kadai translator uban batairu hakap kat ba ulat udang ajing kren ondon translator uban translate ke jingkren ke jonglang Lada dia bawa nagaliang ka office speaker kambo atau pin boycott beng ya yang kata ka. ka la syai ke makan oniti balada ka office yung speaker kamla ngila da rayo na kapati bangin mi don bentah ka governor's address mo ka jingkren jonglang